Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel daki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khubor balayo lum ki lehnoh ki donkti ha ka jing thombor ba sherkhei ba ka sngi ba ar ha Pahalgam Jammu and Kashmir ha ka ba ar prangut ki briew ki layap ba do yala ka jong ka jing im ba kanthop ya wei ubari lala ban ithuh batit i ka kyrteng jongki katkum ka he officer layathu ba ki laingut ki lehnoh ki donkti ha ka te ka jing thombor latip kyrteng kumu asif foji Suleiman Shah baru Abu Talha kini ki laingut ki lehnoh layo i bakira the lightly ki AK series rifles bat ka M4 rifle hakapor baki thombor kita nak sentiat ki lapan tikna bakini baroh laingut ka jingadai bat ka seng lehnoh naka Pakistan ya ka balatip kumka laskar i toiba hakaba arngut kila suba baki la bandai ki bari ni kita ki foreign nationals kini ki lehnoh ki lapan dan kam daki kuli 0.24 mm ki balasna dakanar kabapan i ya ka jing thmu kabahe bat ka jing khlain bor habasiat layathu ru baki lehnoh ki deng ya ki kamera hakamet ka jongki hakapor baki thombor ban ring dor ya ka te ka jing thombor ka jongki